Thì cái này janmit ni dap daga jin sukmen ka bakraw ban ya don ne apo studio ban kong ya ban ngu yu brede kan rak upala kaku Kiki Iwandri padi Pak Arif agani ka jin Pyllait ya gani ka music video dan Bunsien nya ngu yu play nam ta jin ku jungu but kempet imla kan da sungu ru ya ki sponsors ki nong yarap trong kini kiba pemi ya kene music video te ayang ne ban ai ka jinyaro mo ye Kiki belum director producer ye Wandri beri actress kene music video pagi ru ye Pak Arif beri aktor kene music video ai jinyaro eki but to ai bagane ka music video ka bade ka love story kan ai inspiration iki brio kiba yaudah saya kibang yo mat ya kasi mau ai bagane music video kan kata ya kamen sim jungki makiru kinlap ya kata kasi mengai cinyoro ya Kiki Wandri ya Arif pakai cintre Shillong jungki la antemi ya kene music video perkempet mai pibero kiba Peit ya kene music video pin yo mensim ha bapi ya cintre cinta jungki Bunsien ni Samla pi du mensim kamtam ba pi kendu ye ji e dei pe je ga ji e denti jong ba Kiki ne jong ye Wandri ne jong Arif makiru kilai kendu shimu ji Andre ke e bo penong ki bon poi sha kan ne thong kalong ba kim give up mo pala ha ben ji e la ben ji stong kim give up Andre ki yai continue ban thong ni de ji e te kataro ka ege bang pap no ni kena Samla pi kena Samla Bunsien pidu jingkremen nama ba hakasin menungkong pimpoi syaratong hakasin ba ar pimpoi syaratong Henry bud ya kan sa jungki yaitu ayele kena ba pimpoi syaratong jong ka jinjo de angini kentin saya sin congratulations Kiki congratulations Wandri we Arif pada ni mi ai pi jinero bukuma ni bro intip pilong syarita ki role model na bunta jungi na bunta ki Samla kamtam hakam media hakam pemi music video hakam pemi film ini skam rupa sarkar kenang itu susu ek jintrish don jompi mat kan di garat linti maku mangin ekran na por chelpor yo no ha po jalala jongi ya ka hall mo cinema hall ne wat kejaka shoot mo ki ka bahang biang kenang ba ka film industry ne kini ki kam media ki bangile apo jala juni kin pau ka partai yes I sin congratulations tanya ya Pyllait ya kan ka music video just I sin congratulations Kiki Wandri badi ba Arif ngin release no ya kan ka music video Bunsien ka love story kebeja apo jala juni Enggak bisa. Subiam he, pipa. Ngaruk biang he. Fitip am ini yang ngai lamut ban pano sabar ban kulit. Wakum tawa. Maat. Sim le uni ro fintin mau yang hadu da ngawan pan. Wandri kulung Piru Shillong ni fit kingwaya nama bani di best friends. Tak kata ahli sama. Bye. Masabi pima. Bye. Ajing jaya kene ke jingroi marba ngila ya shoot las long ngila dep channel aslam me mala don hi kumba arsnam steng hi kumta hadu bakut pada mentang singi ya ban Pyllait ya kene ke jingroi bat ya kene ke jingroi la arwai da i ba ram su chang bat i bala su dor nda thiang
bat bala thok pada ni jing roi dei ifla pasam kita kani ka jing roi ka kham simpor hi bani kitu ki bangila adap kitu ki wei ta ka simpor ngi tang kumba artio hadin badap shoot bong hadu dadap barok khoi artio ka simpor kani pada tang ka editing rule ha poisi banhangi ya edit igni jing roi te long kumta ka compare na kitu ki bangila adap shoot namar bakala include bat ki visual effects ang ta don ki real location ru ngi change kumta ngila khampan pair su ta ka daw ka kabun kam ka simpor ka slam ru tang ban shoot ngi simpor namar bangi shoot khandet ta ka simpor artio na kumta hi ha gani mla batai sir namar baki real ru bun bangila art ki staff ki eke hang tu ki jing arang tu re doni ki balong real ru don ki kum ka pat jong ba ruai jong wan ri ha kamera thia gitu dai real like nak tu bun fix mdera fake one say kidai visual sudah ba shoot ha be da ka CGI shaikot hadu manta ngi haga liang jong ka jing ruai ngi pat juyo jing rap na ini bun bangi sai bet na pla la jong te long kmilanti la shay la ngi ngin sa bangin yo kita ki sponsorship ban upload hagi music video hanre hadu menta kadang dei bet na pala de bet produce actress lor jingsha kumba ngi dei hi shi lokma shi kurem te kadai ka home production jongi hi ka Kiki Garod studio te ngi produce lang hi mdai tang manga te ka kom penlut pensap haki jingruai na haka film te ka shong haki jingruai na ki judge film namar ba ngi hi ya ka ka jingruai ngi bon haki location bangi shoot wadda hakane ila pendan kam mengkena da kita ki CGI na ki visual effects ru nrengi haban let hi pat haki jaka te dan pat ki jingruai bangi shoot tang ha ka ka kamera te ka shong ka pher na ka ka jingruai she ka jingruai Sengotanat shibon namar ba kena dang nengkong ngadan himo ta jing sngo ba mpaju ak than re bat I aref dang ida ak tang kawai hi jing rai kata de ka jing rai na ka film borsing mangin pelat lashim snam te nganang ong tharai tip dang ak kum kata ka jing rai jing I kum shi samla tip ngan la an em bat I kadan hi kata ka jing artatien tang ba marsen poi pat hapo set marsen dang ban ak nga suthu bangi dan bhagata ka chemistry wadda la de pen biang la de pen shoot lo de kan jing rai te ngi la ya check ka jing rai hayeng te wadda nga ya le de banga agru nga kum rumun nga ilong shisha kum kita ki samla kan ha screen te komot la dangi ru ngi dang ngi ba agru ngi dang rumun te komot ki pat ba ru ki ban pet tarakin sa rumun nga ka film baning kong jonga de ha arjar shpojing sha menta usnam ngala god arpsa usnam bangadan hapo ka khasi film industry te nado arhajar shpo nga ka film baning kong do ka hanga marwai harin ka topat sabut ter ki ka film habantoni sabut khandailat sabut jingim sabut kadaw menta ngidang shoot ka borsing acting ka long kumju hi ladangi kren dialog ru ngi haban penwan kumju hi ladangi ai tang ka expression bangi age ru ngi haban ai energy kumju hi namar ba teng lada hapo ba tang bangi ak ru mo ladangi kum klet no bangi habangi along sha kum kita ki si samla mo hapo ka set te kumut ngi haban fokus sha kata ngi habu sha kata ka energy yala diru bangin haban long kum kita hi da drop energy khendiat kumut kipat ba ru kemla shu ken ban penyadai yala dia ya ka jing im la dia bat yang ni kan kani de ka music video balai chunga hot ngan ka concept jong ka shoot tatin tip mai hi ngai ka jin ka thakli jong I hindrai kaning kong music video bangi shoot de ka de ka borsing te ki bon ki location ba ngia la khamtam la jingai hang to ka jin e ka pher haka music video ka baar hang turu ka jin e ka pher haka neru ka pher ti kum ta kan ka dan hi ki jin pher na ki bai
So kemen ngakam pajumut rabangan ak music video ngati ngadai tang nong sujan kini ki wan shayeng wan wajan ki ong nga aksi music video kawai ngan tu ka podang artatien ti ki pen bor kini tengah om tot try da kata sisen pe kai kalong kumno dala poipat haset environment jong kini ki baya ak baya don lang kini ki apen I yang ki batai le akam ta te gadon tu ka jin stanat ken lyrics ke basngau iet ha ngadon iwe I shibhayeng jonga kaya seriam habat kanika jenruai nadu kidang red kialang hadu kinda ya shang kimpa judan samla shwe kaya seriam haken umdai ba ngishu I kum kini ki jajen iet tanga film henrei kadon ru hapo pertai shisha ke belong kumne music video tharai hi hab shong haki ka film tingi la danya don hi ketu ngi danya shoot hi ka film borsing ni don hi ki practice ki ti ketu kan se release next year ketu di ka film ning kong jangakin pornya let ka long khumoi dalam mi video kala long khumoi ngir la tangkan ni la krumar klik ni ong he ikin kan ni ka jaka tangkan nga ong ya kiki penbun kam le yu the du siap se the hayeng ni le hayeng ru lat ke le chni chatai Pindala Peit Khubor bha katu ke location bai edit Kiki bat ke bangila lej mangi ngi kum ya poi perkhat ken makan long kum to dan le bangala klet kan ni hadu inda batai ni kan ni kan mau ka de hang to Hat ki kabun da ka kabun hi bangila pendon kam bai da blue screen nang ta ki don ru ki bangi pendon kam long kam de ra blue screen dam bangi cut off pade ki model nang ta ki object badana khamat ngi replace lot bara khaj ki don gung gitaru namar ba kam dei than dang bongi le daga blue screen kam ngi laj lot dik baro khaj re ka don kam he bangin refine ki umta ka kham ka ha ban edit ngas tu namar ba por bangi plan system ye kene ka jing rai ka so komik ki kendet namar tang jing rai re nga teng yel ding ngam stana than banong ba ta kiwe kile kum tu ngaru ngan le lang kum tu kam dei dengan stanat hi ban persang kiwe ki ideas ro kat kabang ai ina kiwe ki film hindi film pareng nga persang hi ban penwan rai ka tu ma ta hakan ni ngas tu andala atre pada ngas tu ba ani ka ba marui mla re don kam hi sa kiwe ban yarap lang ta menta le kala pher bha ban ye ka da compare ban ye ka manchwa da khen ka dang don ka ta ka limit wat yo nong shna film yo nong shna jing rai ru re da khen menta pate kumi ki nong shna jing rai menta le la mi shi bun ba gi nong rai don ki bas stana ru ki pan mi jing rai ki record hai yeng ru te nang to pade ka don sikini ki online platform gi bala ban kamai pisa la shuang no kum gi youtube ru ka de ka wei ka platform ka ba la da pi don sap ka mot ka to pi pen i ba ka sap jong phiang tu phila kamai pisa te hagaleng jong ka film ru hadu menta kala kham kiu hi te lada ka yarap le ka sarkar ru ban ai holingi te long kadang ai shushu ka takakam ba namar ba da kenya ka film ru kam de ra bangi trei tang marui haga jing ruai le dang la ban trei marui arngut haga film ngim la ban trei marui ngi don sibun ki nong yarap sibun ki kas ki artist ki badan apa haga to ko porungi long kumbangi ai kam ki te ladang yo sa ga jing yarap nan government te kadang yo lesen nanis khamar kala ban ai kam ka ban ai jak pa kenyi kon samla da ha ya kata te don kam bahi namar ba da khen lengi singi sa kane ka lanjungi lai bon gi pri bala don sap lupa namar ba klem don ka school ru kilaya akhi kata ru kala itanat te da yo alai saka institute ka ba ya rap yaki ban pen improve shu ya ka ka ba ka sap ka ba kidon te kata le kadang best shu yaki kain kumta along syong kum yang aru da khen gani ka jing le kini ki VFX ka tu ngam dan ra kata ka training banga hablek pule tharai namar ba kum yang aru ngam de re ba la lek pule nang ta ngas dang shna gini ki henre ka de na ka jing de na ka jing don interest jonga kini te ngala poi wan ngala pet kita ki kot ki ngala persang te kumtahi lada don pade da ka institute ka bahikai bet spak bet tangi gitu hi telong kadang internet susu kumta concert ru ka don hi tangba ka turu da khen ka don limit hi namar ba concert le kamla ra ban khotlut ye baro khot mo ki hab jit wi fe wi kat ka ba ki ibad ibyang ki khot henre hagani ka youtube ka spotify ru kitu phila ban le ka ba phimon phi rwai phi plai
lada ka yat kamut Pyllait opisahi kumta kamdon limit rekenya no nda te nakaleng jonga kumi director iba penmi ekane ka jingroi nga kerpadit ipi paro ki perlok ki ba syai stanat ban page ki video ki ba syai spot ki film jongi ru kumjo ba sumba ba pinya ai jing kersan jushu da ka ba pi share pi like ba pi subscribe ro ha channel jongi namar ba da ka jing kersan jong pi ngila ban penmi jushu ki jingroi ki ba itanat ki ba pi baro pi stanat ban sngap ban page ru ya ka video te nakaleng jong atang katai Khublai Shibon te nakliang jonga ngakwa ban ai Khublai shwa yaki ba ro ba pet yakani ka interview ba menta ba Khublai Shibon ba phi judan lang ba phi juyai karsan ba hadu menta kat ki jingroi bangi pelat ha YouTube ne ki film bangi pelat ha po cinema ngimpat judu jingkermen hadu menta kasngi ki phi ai bet ka jingkersan jong phi te Khublai Shibon te nang yai kersan shushu ya kani ka music video ru ngila yashna stamba ban mir batsngi te nang ai jing kersan shushu banum klet re ban share haman ki WhatsApp ki Facebook jong phi te tang kata hi Khublai Shibon ngaru kwa ban ban Khublai Shibon ya ki nong pa what klet ban subscribe ru ya Kiki Garod channel ngan ai Khublai ya ki arngut ru ba pakidang ken mau ban khot yang abang nak ni ka music video Khublai Shibon